Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ginong tre jong katanat Enforcement Directorate jong ka Sarkar Pedeng kilalit ban shimnot ya kikot kisla kibaya day bat ka jing pentre kam ya ka sobhagya scheme ha ka jala Meghalaya nakaslem tre kam jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited kabadon hulum jing shai shalong. Uwe Sarkar ubam kwa ban penpau kerteng habaya keren bat ka UNI ulong ba ka kenhun na ka ED kalawan shalum jing shai bat kala lumlut iki kot kisla ki bayade bat ka jing pentre kam ya ka sobhagya scheme bat ki wei pat ki scheme ka Sarkar Pedeng ha kala ski ublay ulong ru ba ka jingwan shim ya ki kot kisla kalong hadien ba ka ED kala dab ICT she ki saumut ki he jong ka MEECL का सौभाग्य प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना कदे का स्कीम बला पंत्रे काम न का सरकार पडेंग हा उड़ीसा 8,000 खटन्यो बन पिन पॉय बोर्डिंग शबरो की लोंगिंग लोंग सेम हा करी का मेघालय कला IT का डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट शकतनात बोर्डिंग जो का सरकार पडेंग लिंगबा का रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन हा का बाला अंतात बा का जिंगलुत ना का बंता बन पंत्रे काम या का सौभाग्य हा मेघालय कन लोंग कुंबा खटवे 1,000 खंडाई स्पा खत साव क्लोटिंग Hendrai ka REC kalapan hiar yang ni ka pisa syaka 3,000 sispa prapu khandai klur tingka bat hadian kata syaka hendrius pa san punyo point san klur tingka la ban kedau baki lami shibuan ba ki kenrom kenram bat ki jing keno ha ka bayade bat ka jing pentrai kam ya kate ka scheme ha Meghalaya kaladon ka jing keno ba ya ki kot kisla lasna ha kata ka dur khnang ban aila di ki company ki bela dep mon lupa bagi nyo ada ka basuk ban pentrai kam ya sobhagya scheme ha Meghalaya lakan no ru bakawai ko company na Delhi kalayo ban pentre kam mekani ka scheme da ka ban kenji ki kondon ki baya day ber ka jing tap tender bat ki wei sure lakan no ru baka jing bambyang ka jing pentre kam mekati ka scheme kalawan ra ya ka jing du nong ka bahadu shi spa saw pukandai point khat ar klor tingka Hadian balami ki jing keno ki seng san partai ki badan ha ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance balayalam daga National People's Party kilapan pawe ka jing smokya halor ka jing don kita ki jing bambyang ha ka jing pentre kam ya sobhagya scheme nalor kata kiladon bun tiliki kenhun ki balami syakmat bandawan na ka sarkar bakan IT syak CBI bakan toket halor ka te ka kam baladawaru ban weng no yo menteri ka tanat boarding ha ka tu ka por u James PK Sangma u badairu henmen trai jong menteri rangba u konrad ki Sangma na kalyang u konrad ula keni no ya ka tanat boarding na u James ha u nailur arjar arpuwei u konrad ula thungru da ke kenhun token balakli daw nong bishar bala shong thait ka Allahabad High Court u Justice RN Mishra kani ka kenhun kala IT ya ka kaipot jongka sha u menteri rangba ha ka lai phuwei tarik u leber 8,000 arphu ar henrei ka sarkar kam pat shimla pelai pat ba ya kani ka kaipot hadu menta